Man la kasngi uni ubriu chat syong ta hacaka senga bos wan hadu dang step pada hadu chanmit ki briu ki ilengo balai uni tumen usai wan syong ni man kasngi kidan ki baperkhat o tharai ba usak marwei kidan pat ki baperkhat ba dan jaka sanu ban lej ki briu ki perkhat da kumni da kumtai pat kim tip ye kaching sisa balai usyong hang ta man kasngi nomar kitang sutharai cudan manu bat ban keli balai usyong hang ta ladan kawai ka khana samla ka batrai kawai ka nong ba kisaj wan snong man ka por ba ka hiar na ka bos ba ka syong kisaya iya uta temen ba udan bai hang ta kas ngolongo balai uni temen udan bai hang ni kawai ka sngi ka ba kadang wan snong kyo iya uta temen ba usyong hang ta kla kli ya u balai pa it pisang bai hang ni kat ba wan snong pidan bai hang ni uta temen ula phu sambar ke ya ka pitep balai nga syong hang ni da kisnam menchwa ngadan ka khun kan thai jonga kalit pule sabar jong kani kanong ba bar ka khun jonga ka ong bakan sawan phai andak ladap ye kicing pule bat banwan syau yanga andak ladap ye kicing pule bat kla ong ru yanga banon ap ya ka hangta kata ka khana samla klasung sun e u ka kli na u hatu ikhun jong phi ladap kicing pule hoi i ladap ula ong namala bun snam bha bat ngadan kicing kermen ba ikhun jonga in sawan phai takada ngawan ban ap hang ni man kasngi kata khana samla kla leno berkasngau sun e atau temen belai kata ka khun chong u ka slam manwan phai hatu kla klat na ya u ba kani khana samla kla poi se ying chong ka ken mau ya atau briu berkasngau sun e ya u ka Sofiana do ba kadang red ka sa tang bat U Kpa chong ka kadai khana ka bastat bat ba ang nut bakan pule sabar chong ka chela ba kisa re U Kpa chong ka doi tang unong rep ubom nang bom start kumnu lej ban bu skol ya ka khun chong u sabar chong ka chela watang hapo snong ru ha ban trestam mit bat sngi ban yo ban penbiang ya ka khun chong u uit ya ka khun chong u ukwa bat utrang ban pen urlong ya kicing kwa chong ka Sofia utrestam ban yo ban pelang pisa kisnam kilanang yat ka Sofia ru klanang he ka trestam ha kicing pule chong ka bat kampwa ba kicing pule chong ka kan kut no tang hapo snong lani tang hapo chela ka kwa bakan yo pule sabar chong ka chela knang bakan yo kicing start ka ba khambha su Henry hajing perkhat jongka kita barok kicing kwa jongka kan nom yo satia kasngau du cingkermen Henry wat la kata ru ka trestam pada ba klayo bantho exam matrik jongka kelepas bahasa khmat kumta ka Sofia kelas 1 na skul jongka bakan yo ban tebet ya kicing pule jongka sabar jongka cela bat kam dan kam ban penlut na lade bat barok kicing lut ha kicing pule jongka la penlut da ka sarkar ka Sofia ba yo sngau ya kata kasngau kum ha kicing pho sniu kat nu ka kemen hadu kata-kata klami na skul ban le chaying ban yathu yo Kpa jongka ba kicing ang nut jongka menta kila urlong U Kpa jongka usngau kemen ban yo sngau ya kata bat usngau sarong na benta ka khun jong u loong khun phidei ke badon bok hadu kata-kata ba bulai ula pele ya phikum kata kalat hoj ken papa ngasngu kemen hadu kata-kata tang katu kat ni tayo ka Sofia habak ladap ban penbiang na dong sadong sephang kicing pule jongka kladai ka por bakan lekno se kicing pule jongka U Kpa jongka udan tang gawai ka khun kan thai kat no sngo kenca ya ka bakan hab ban cingai na u re yaisa na banta ka cing bha jongka los neng ya ka bakan kan mau kicing sneng jong u ka Sofia ru kala ko ngu ban makaru ka sngo kenca ban yo Kpa jongka re ka hab ban namar kicing pule jongka lakular yo Kpa jongka bakan sawan snong anda klayo syuti ka Sofia klara gitar jongka bat kala leno Kpa jongka upet ya kanadin berucau man mar utip ba unsa kenca ka khun jong u Kpa ka Sofia usngau blau ka mensim namar ba uhaban sa marwei nre upen ya ladi bat uperkhat balai ngan kenca ba ka khun jonga kalaj ban pule ngadai ban kemen na benta jongka ngat tip bat ngakermen baka khun changa kan yo ka kam ka babiang ngaru ngan suk hata kapor la phu samber khe marwei bulalaj ban trai kicu kicing trai ki bau cu trai man la kasngi ladan sisnam baka Sofia klayo ban lej pule U Kpa chongka ap khmi lenti bakan wan cuti salah snong re ka Sofia kamwan bat klapha dak siti sa U Kpa chongka bakam la ban wan phai sa snong namar bakam yo por
Klaong bat klakular ya ukpa jongka bakan wan shnong anda kladap ya kicing pule jongka badah kata kapor ladangan yo kam ngan sawan shaw ya pi bat pim dan kam shu ban kuslai bat pin sawan up ya nga kacaka sanga bos ukpa ka sofia utang shu ya pule ya kisithi jongka ban sem jong u ka kamen budu yai up ya kapor balano ka sofia kan dap no ya kicing pule jongka ka sofia kabon kam ha kicing pule jongka bat ka tres tam hado kata-kata kisngi ki benai bat kisnam kilanang ya ka sofia ru kladap ya kicing pule jongka tang sudap ya kicing pule jongka ka sofia klayo kam hakatahi kanong ba ka sofia kabon kam ha kicing trei jongka bat ka yai bu tangman kapor bakan wan snong banon pet ya ukpa jongka de kisnam ula ap ya ka balai baka Khun jonga kaman snong teng ngatharai kladap ya kicing pule jongka kisnam kilalet na we usnam sa we pat usnam ukpa ka sofia ru kamet jong u klas tang panno bat kicing long temen ya u klawan la shu ban trei kumba ucu trei usngau lang ai ka Khun jong u tip ka ei ka baca ya ka balai kamwan ban pet yang atang sisin ru ukpa ka sofia ha kicing long temen ukan mau ba ka sofia ka tho chithi sa u wan up ya ka caka sanga bos namar ba la shu ban let trei kom ta la let ban up ya ka man ka sngi kata caka sanga bos bat udan kicing kermen ba ka Khun jong u kan wan phai man ka sngi upet ye ki breu ki bahyar na ka bos yo kan dei ka Khun jong u phose ka sofia kam wan phai rewat la karta ru chu thai ban let up ya ka ta dang step lami na la yeng bat hadu chan med ula let phai chu do cingkerman sofia pat kala klat ya ukpa jongka bat kala klat iki kular jongka ya u bakan sawan shaw ya u anda klayo kam klaya chakmat ha kacing im jongka bat kala shong la sa angta hagi caka trei jongka sofia kala shong kurim ru klam pentip ni ya thu ya ukpa jongka kam kuslai kam perwa namar katap ka biang kadon la ka kam ka jam sofia kadon arngut ki Khun ha kata ka caka trei jongka sofia kadon ka wei ka samla ka ba trei kam hapo aban yaka kani ka samla ka seken mau ya tau tumen ba shong hangta caka sange bos man up ya ka Khun jong u kala perkhat mangan cin dala itho ya kata ka breu ngan cin dala ya tho ya ka kata ka samla kam tip ba ka sofia kan dei ka para snong jongka mar kam tip kam chukali namar ka sofia ka bat ya ka kedan ka ba kam halor ban ya ka hakawai ke chanmet ka beneng ka slap ba pat ka deiru ka porwai office kata ka samla kadang ap kali bandet phai sa caka sa jongka ka sofia ka bedang nya iki kali jongka kyo iya ka bat kala yang hangta bisa sa ai ka kali kata ka samla kala ya thu ya ki caka sa jongka bat ka deiru ka lenti ba ka sofia ka ya lenti ban poi sa caka sa jongka kala khot ali ngin ya le lang sa slap kumni phikam chanchar ban yo kali hot ken la ong kata ka samla kala rung hapo ka kali jong ka sofia kala kali pi dei snong na ai haba kala thu ka kendit ban ba ka de ka prasnong jongka kata ka samla kala kali ya ka sofia kala tres lam mo sani hot kala ong ngala trei la komba arphos nam kala ong o tatela slam ha la ong kata ka samla hot la slam kata ka samla kala ong ni nga tengan trei tang ka tu kon ni por ngan pano sa celala chong ni nga sngo ka chingai bha ngam sngo la ban be sang ha ban le chnong man ka por ka sofia ka kali balai bi ha ban le chnong man ka por em nga ha ban le pet ye ime ipa nga dan tang maroi ta kadang nga cencar namar om dan bayarap ban pet lang ka sofia ka tang sio sngo kita kentin ka sngo kumba ka tung ya ka mensem jongka kali biang kata ka samla pipat phia dan kan ngut si para ngaru ngadan tang marwai ka sofia kalaong kata ka samla kala kalibiang pidang don mei dan pa hoot kalaong ngadan ipa kata kamut phiru phi lechnong man kapor mp ngalak ham slam bat kelas ngam no ka sofia kelas ngule ran nyelade kata ka samla haba kapet ya ka sofia ka ipher kan san ka dor khmat jongka kala perkhat apo kamen sim Hato indai ban ini madam mo ka Khun jong utu pain ngadai ban ya thukhana sa phang jong u yo udai pen ban ukpa jong i kata ka samla klas tang ban ong ngi gi Khun marwai ti chenchar phi ban trei kumne chngai na ime ipa asom sun ai ban kan mau yo tu tumen bosong man ka sngi ha chaka abos tumen ayu la ong ka sofia tipse ki ong ki beri usong man ka sngi ha chaka sange ka bos kat bangale chasnong udan bai hangta klea thu kata ka samla ka sofia klaong yo dan yeng dan sam kan usong hang taman ka sngi mp udan klaong ngala kali ya u sisin
uong banga ap ya ka Khun chong u kupapule sabar la slam da kisnam kam chuan phayeng shu ngasusun ai ban yo Sngewthuh ba uyathu ba chudu chingkermen ukermen ba ka Khun chong u kan wan phai ka Sofia katang shu Sngewthuh kata kadung ya kamen sem chongka ka kan mau ya ukpa chongka ba ka kular ya u ba kan let phai snong andak ladap ka chingpule kata ka samla kla poino a chakasa chongka kla her na ka kali kat ba ka Sofia pat ki chingmut chu perkhat chongka ki her sha ukpa chongka kla perkhat hapo kamen sem ita inde ipa chonga tharai haba kla poi ha ying ka Sofia kla let kamra thia chongka ban yam kla le ba kla si bun e balai ngale klet ya ipa chonga Ngasngo pang kamen sem ban yo Sngewthuh ba ipa chonga ilet ap yang aman kasngi kan ba mangapat ngam kan mau ya i ka Sofia kla Sngewthuh ba be tang ban let kendu ya ipa ru ngalas ngule ran tang banganget indang map yanga Sofia ka le Sngewthuh ki Khun ban ulok chongka kila kali balai mai fi le Sngewthuh kumne ka Sofia kla yathu pitip Khun Sngewthuh ba lambar bangala le bakla si bon e ulok chongka ulakali pile bakla ayu ko ipa chonga sesnong man kasngi let ap yanga chaka sange bos bangan let snong ngapat da kisnam ngam chulet pet ya i nadu bangami na snong ki Khun chongka klakali pidang don pa se mai hoi Khun ipa i chong pi dang don sanu mai idan sesnong kalaong tiba lai phim chia lampat yangi hoi Khun ngin saya let ma Khun ulok chongka laong ya ka plale bakla sibun e Sofia bat ngam tip ba pidang don ipa nang mut pide ka Khun swat idang don ipa kalaong balai pat phim chia thu yanga Sofia kla su sngap kamnang ban chuba ai ai shu ka susan ai la chong pa chongka lami na chaka trei chongka balet pet yo pa chongka ulok bat ki Khun chongka ula lit lang bat ka Sofia da ka chingkermen bakan lap yo pa chongka chaka sange bos bak la poi chaka sange bos Sofia kla pet chani satai henre ka klam yo i ba udan hangta ka Sofia kla let bet chaying bak la poi haying ka Sofia kla khot pa se ai pidan haba kila rong sapo ukpa chongka udang yo thia ha ching thia Sofia kla kersiu yo ukpa chongka papa pisam thia ane papa manga ka Khun chong phi ngalawan pet ye phi char ukpa chongka uklam kran ya ka Sofia kla ta ai ki chat chong u udat tha slam baro sirnyang Sofia kla stang ban yam hangta papa khese papa balai phisu ngam ulok bot ki Khun chongka ki supet ye ka kme chongki ulok chongka ula pet yo ukpa chongka Sofia bat ula cha umat Sofia ipa chong phi la khlat te Sofia kla yam kathang hangta papa khese papa balai phi e yang akumne papa ngawan ban shaw ye phi khese papa ngnya le lang papa map yanga bang aslam palat ban shaw ye phi map yanga papa ngampoi perkhat bangan nomi kendu shu ye phi ki paramarchan kle Sngewthuh ke chingyam changka Sofia klawan ban mare ban pet balai la che ayu ipa chonga imdon shu kumno kumta manam step ngidang yo i ba isyong habar kumta se la ong ka Sofia kamut ipa chonga idang step klat hot tharai kilay ong ka Sofia klayam ngan chen dala poi kloy ngadang yo ban yakran khadu ya ipa anreng las lam palat Sofia kadap satang kicing babe hala kamen se me kicing le klat chongka ya kupa chongka ba it e ya ka balari la panhe pansan ya ka ubala ai tilut ya kacing chong u na banta chongka ubam chu thai ban ap ya ka wat lada ka slam ban wan phai udan kacing kermen bat chuklat ya ka u it e ya ka roy ap ya ka hadu kisngi bu unlet no na kane ka perthai kane ka de kacing sneng yangi iwei pa iwei abangi la yo kacing chop ngim dei ban klat ya imei ipa changi mar klem ma ki ngin namla ban yo I kacing chop tu it bat buram ya ki kat ba ki dang dan bat ngi om bangin Sngewthuh ya ka dor chongki anda ka por kladir yangi kublai sibon e ya phi wei pi wei ya kacing kersan chong phi lada phi Sngewthuh tanat ya kani kacing ya to kana wat klat ban like subscribe comment share kaban longkum kacing ai min sem chong phi kublai sibon e